Ka jingkoloi ban mi jong mutirang ba ka jalao konrad ke sangma na ka yeng sa jong u tang hadien chansngi bolo set slong yeladi hadien bolo yo positive klapau shai bolo pen ken ki kendon ki blok tha the Ministry of Health and Family Welfare ka bala pen mi ya ka jingpan bana ha ka santri kulal kod arjar arwar kum ka guidelines for home isolation for patient tested positive but ru ka bala tho shai ha ka jingpan bana ya ka discontinue home isolation bala tho unu nong pang ula ban mi na yeng hadien nyosngi but ru ka ba penting na bo umdan shu ya ka pang bayong kli hakamet bat haba umi na yeng udai bendeng ya kama sabale chigi chika pai ba kumman si pentip umidrang ba ulapan bana hi yaladi bolayo positive haka arpoi tri kulalun kot leng ba ka Facebook page bat ka Twitter account ka jong u hendai tang hadin saus ngi pat layo jingtip bola lek ban song office bat manta ka si ka arnu tri kulalun kot lalek ban penher lama hamadan pulu hak jigr khi ya ka republik de haba persang ban pu ni doktor ki badan hak kerdan ki bakham halor hapo kan ni katanan ka koi ka khya jong ka sarkar jala ki babon na ki kimsim lo on ya ka pun bat ka bangiyo banikran kimtre banikran namar ki klem yo ya ka jingben na kita ki bor ki ba halor hakawai kaliam ulat ke jalao setepal malik ubalayo positive hakaju kasngi bat umtirang ba pat uklem syam latre banlong kumukongsan bat phas ndon na ka karwo ban pentep ba umpat la bani simenta na ka daw jong ka jingdon jong u hapadeng ka jingsha sumar hadin ka jingyo covid positive ya kani la pentep leng ba ka karwo ka bala pha do commissioner and secretary shaulat u pravin bakshi hakasi ningkong